ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MLA jong Jirang constituency ubah sustenance sotun lembat ki officer jong tanat public health engineering harengkat kajing senran lang jong ki nongelam snong kathain bernihan ha ka arpau tarik ubanai kela lingkot arajar arpuar kila hiar jurep ya ka jaka den umdi na ka wa umngai ka badai ka telong sam umbam jong ki hinreu tuliki snong ki bahap hapo kathain bernihan ki hinreu tuli ki snong ki bala pendon kam ni ko umbam umdi na kawa umngai ka badan ha ka snong shakhoi kuna ki kinthom ya ka snong paham lang khat nyomer ka snong lum nong thmai ka snong lum nong rim ka snong harli bagan ka snong bernihat proper bat ka snong rongkhona ha ka jinglai jure la lap ba ka daw ka jing jabo jong ka ka dai na ka jing ti syap bala buru da ki machine harot ka wa ngai hajan ka jaka bala dep denya ka bat nalor kata la lap ru ya ki jing julor jong ki pipe na ka jing hap jong ki mau na ka jing ti surok ha ka ni ka jaka habban kan shan de shubu kum tu te ni baduk te habdi chisin kasi de ding la ne usik te pan jabo ya ka te kalong kum balik benya pisia nang ba snong hangne in ba kli ba kanum dan kano ka jing le bian le jing le don bori ke we pa tham tâm ya pi ki long hagan ju ka dong thai bang ye le yawan teng don kam ye ke ji trelang em lagi dan mana ke basim kabu sa penjep nong se ga ban ni sin nong wat ni dan wani e MDC to na kle masim jo kirang ba snong ro dan la don te terus kita ka don rei long le se ka don ke slot hang ne hang tai rei menta ka sinjuk ni sile ba sin kiai no no jinge kala da ni la ayak kenduk lang kumta kita iki do sa jinsa ele ka bala ban ni baki kila ban yarap ini ke nong la ban yarap so yang ka kila kalau baga perthai menta kam dai su perthai dang kin na kaliang junga ro masnong na kuat sun ai da ka jingtho hi bakin ya san barok kira masnong ya kita ke jing e jungi dengan sawang no ya kate ke jing ujor junga ki don ro ki pat jang ki kimi hajrong imut sna kasrok nam ta ki nongrap kasyam ni e yangi tekum kita ngat thop nam berendung ngan sesamet menta ladamwa benwang kita berkuat tena kaliang kita bersenang la sim da karai hi bayam menta sipor kat bemperla nyim thang suai ko na kaliang trai jaka ngila ujor hak par mensua dang don engineer ba amdor ifem patio bat ila kelar yo ni trai jaka hangne ban pendrung kam sendai ketar kesak pendung kita kadang ngina kaliang jungi badang dak bobrom ye ki batul rombak senang berni penyin pembaik ye kini kendung pendram nang bakan nembu jinge yang ngina senang dan nak kalian jungi ngilong bakolai ban ya trilang bat fikis nang berni dang me kasi e jungi ru lihat ban yarap tang kata ka cepat jonga MLA bat MDC ringkat bat ki nong yalam jongka senjuk ki dobrosnong idone chairman secretary bat ki member jongka senjuk ki dobrosnong nang tang idon lang bat ke department dan SDO ba kurba bat ki staff ki bedon lang bewan ban ya senlan lang hang por nam ta ka inspection hagwede ba kene kadam ba ki pajba na ki indriutli ki snong abonihat ki bam na kene kadam te ke jingwan ka jungi hang ke por kolong ban yo ban mi khamtam ye ko umbam umdi ba kadai ban long ko ke ba khuj ba suba bat ban yo ban peit ru ya ke jingdon kam laba ngin hab ban extend biang ban tho shika sarkar ban tho shika department nam ta ban extend biang ye ke te kadam namar ba nakapor sekpor ka jingkiu jong kinong song kala nang bun bat ka jingdawa kala nang bun te ngidon kamban yo shu ya kuno ban pensngau sa sarkar ban pensngau sa department nak mata penginjo biang ya ka extension habibi bat kanika dam ka sus ka ba kata ka telong ka ba kipat ba nak kinigi snong ki bahab ka bonihat area hibaro ki indriun nyotli ki snong ki badon ki snong boni ki ba bam nak kinigi snong
dekat kum ka jingpai ke jingpi ke jengi soban pawi ke jing kublai ru ya ka dor basnong orang basnong ba Henry jong ka jogoi guna bat ki nongkit kam snong ki bala edon lang ki bala ewan lang ketika jaka nak bentaban pej ban ngiladon ru ke jing ekran ban kerpat iki ba makiru ke nyarap lang nak benta kumno ban yo ban bakanum don kan kono ka jing penjaklia hak bede bat kene kedam tang ba kan long ka ka bakut ke bapoi sekene ki than boni hat hi borok we tena keleng ke snong jogoi kunaru glei penpau ya ka jingso kemen ke jungki ke jingwan lang ke jungi hene ko por bat kila ai ke jing trelang bat kinang ai susu ya ke jing trelang nang ne sekmat bat ngilai yo ru sakwe ka site inspection hak bede bat ke extension jaga dam dengan sebu ya ke jing kerpat saka department lingkat ka jing tresh tomlang na keleng ki officers dengan comment scam ba isayo ban nang pinbit penbiang susu hak bede bat umbam umdi nak kementar kisnong di bahab haka bonihat area hiborok koi ibadon hakini ki nreutli kisnong kiba bam nak ni minister in charge ban bo ek tikerpat baknang ba kene ka jing dan itu ban bu baknang ban yo supply nak kementar kene udah kisnong bakin le be hak kene kono kelenti ke ba ya bit ya biang lang nak kementar bat kisnong nak bat kuno ban yo eka khui ke subah nang ba supply ya ke kan kue seki snong kiba dehok banyo nang ta ke skim ke pelabu kerpang nang ta ke snong pa de lomba kanu kam nang tua ba ko an pa de ben sim e karai ke ba kerki ai ba ke jing tip lam kan don sa khmat nang ta ki pai ba ni don ha ki de pan kon ni de la don kanu no jing be kuma pila pen snong tan ka leng jong aru kum mele ngan ha pen snong ki rong ba snong ki rong ba snong bu don ha ke thang nang ba ngila ban ya pen be nak ta ki no ki jing tam ki jing rona ki jing bakla ki baton nang tai tai ma ka pa de ke kum ki rong ba snong ba ki member snong ba ro de don ha